Don shibun ki jingkylli ha kaba ïadei bad ka jingkren ïeit jaitbynriew, hynrei don pat kiba kren kiba pynmih tang na ka shyntur ka jong ki bad ka kam ka khlem ïahap satia, bad don ruh kiba kren bad ki pynïahap ruh wat ïa ka kam. To ngin ïa sngap mynta na u President Rangbah ka Voice of the People Party, Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u ong kumno shaphang kane ka kyntien jaitbynriew, kumno ban ïeit jaitbynriew. Ngi dei ban hikai ïa ki khun ba kin sarong ïa la ka jong ka ktien ka thylliej, kaba ar sarong ïa la ka jong ka riam ka beit, bad kaba lai sarong ban ïashongkha shongman para Khasi. Lym kumta ka jingong ba ïeit jaitbynriew kam don jingmut satia. Kane ka dei ka kyrwoh kaba kren shai na u President Rangbah ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ka jingïadei bad ka rukom ong lane kata ka jingkren jong ki briew kumno ban ïeit jaitbynriew.